kajingi lanti kajongi pila yoi nado mensua nila ya atau nangta lembah atau kajingi ki kajongi iba yashimanta de kisnong baro hagtai hakmat hakmat KHDC adi nangto pade hak i banga menta ngadon hangne mobile nomor banga hangne ki jenjar banjaro kadon hangne banga kadon ya kene ka kot ka ba ka KHDC kala snap ya ka jingkwa bat ka jing thrang ka jungi noi tang ka wei ka basusi ka long ba ya kene ka jingkwa bat ka jing sama semua ke kami ka dai ka jing trestom jong inong yalam ringkat ber ka jing duai jar jar jong pi ki kun samla ilong kimi long pa jong ka dong ka than ka jungi dena kaleng jonga hismet ngakwa ban pensai sapi ba ipat ba nong sonong jongi kidai ban soto ba lada ni jit ya unu briu hakane ka kenti ni dai ban jit ya briu ubam ta mat yong ya kane kapil ke jongi ya kata nga kren beta ka basai ki briu ki bakta mat yong man hakini ki por bala lek ba ki penwit ya kane kapil ke jongi dai na kata ka daw ba minta chisin chuat ni haban lek hebut charam rai tengah e bhi ki pata hindai lada pikwa ba bhi pinhap Jamau Sunrut lembah ka blok lembah ka konstitusi lembah ka MDC